iroi try sai sin pat ngai keblei pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong try te ha gani ke video ngaku ban pentip shapi baha mawpat ru phila ban yo igani ke umphniang ya ba phinwan jenjar cha du shani sadau te phila ban shim na mawpat namat kani ke umphniang duwai te la da phi kendo ne nga phin kendo ne nga nyu jong phi un mi ba ji tang ba phin nam tap tu pia la ne tap jan ki bade kan thai bat la da de ki shin rang ba phin ta testa te de ki kan thai ta tang lai sin ste yo ru te kamut utu powder ru phila ban yo nang ne na po mawpat dengan sepak hi na do la mende dengan sepak yo new powder siapa mawpat ru te phila ban ne chim kadukan ke bakerteng rihun dame hapo shaw phi da phi poi hapo mawpat la da phim de ki no mawpat le se phi sa sha it shruat ne sha umpling ne sha ding paso sha tenring te kemut phin kan mau ke tu kadukan ja kabala de bha hapo mawpat ke bade jong ki jan pengrop te phila ban yo naka markhap kadukan jong ki tu ki bade ja hapo mawpat ke tu kadukan ke bakham la de bha hapo mawpat jong ki jat pengrop te kadukan jong ini ibabu ya kini ke umphniang kede ketu ke bade ki tiar gift kumto te ki itho lut hi de jat sim shu am ikong sim na mawpat ki bahyeng ki bahasem ki parashin rang ki basha de te kemun latip be hi kede be hapo shaw hi te phi shu kali be kumta te kemut phin yo ikani ke umphniang te ka dor ru phin yo ben ha ka dor ka banga ai mak nga nang ni te phila ban le chim nang to ru kam dan jinge pher hi re nang ni nanga ban nang to te to ble un yo ban kur khui philang baro iro itrai